khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki khyndai tylli komiti jong ka North East Olympic Games Organizing Committee ha ka sngi Saitjaiñ ka 10 tarik u Nailur 2022 ki la leit ban jurip ïa ki jaka ïalehkai kiba don ha kylleng ka sor Shillong na ka bynta ban pynlong ïa ka lympung ïalehkai North East Olympic Games. Kane ka jingleit jurip ka long kum shi bynta ban pynkhreh ïa ka North East Olympic Games kaba ar, ka ban sdang naduh ka 30 tarik u Risaw bad ka ban sa kut noh ha ka 6 tarik u Naiwieng 2022. Kine ki jaka ki kynthup ïa ka SAI Complex kaba don ha NEHU, Mawkynroh, Umshing, ka Indoor Basketball Court kaba don ha phyllaw jong ka NEIGRIHMS Hospital, ka Golf Course ha Golf Link, ka madan ïalehkai football ha madan Polo, ka madan ïalehkai tennis bad ka Indoor Stadium ha JN Stadium bad kiwei kiwei. Mr. Austin. Hello. Hello. Yeah. We are from the Gulf. Yeah. So what that we'll be needing it in all the places, no? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Station. ISBT. ISBT. Oh. But few vehicles will be here also with us. In case if some movement is required, then we can dispose of it. Just waiting for the buses to come. Equipment, bleacher seatings will be placed there and where? There, because I've seen matches, so No, no, we can. Bleacher seating or, yeah, bleacher seatings were placed there. So even a part of this parking can be done for the bleachers, I don't know. How many tiers, sir? Four tiers still. Four tiers. Yeah. Okay. So Yeah, what about the overlays and all, so whatever will be done? Whatever, yeah, overlays we have to provide, like, overlays. And then in Because here you have some rooms, there you don't have. Yeah, we only have two rooms over there. Mynta ka sngi ngi don ka inspection jong kine ki venues. Mo, ngi la poi ha ka bynta ba ngi da pynkhreh mynta. Ka mynta ka sngi ka wan ka ki haduh khyndai tylli ki committee. Ngi wan ban peit ïa kine ki venues bapher bapher. Naduh ka football, archery, athletics, karate do, wushu, badminton, boxing, basketball, golf, wrestling, weightlifting, bad table tennis. Mo, football ar venue, kawei hangne hapoh JN Stadium, kawei stage hapoh SAI campus. Te kumba 13 tylli ki venue, na ka 18 ngi la dep ban inspect mynta ka sngi. Ïadon lang ki committee baroh khoit. Kine ki committee ki long na ka organizing committee ki la thung ïa ki kynja subcommittee. Kawei dei ka GTC committee, ha kaba nga long chairman. Ki chairman jong ka transport, publicity, medical, venue development, accommodation and catering, ceremony, security, finance, ha ryngkat bad ki consultants na ka Sports Council, ki engineers, ïa wan ban khmih ban peit bniah ki jingdonkam baroh khoit. Bad ngi kiba tam ki venue ngin nang leh ha ka second phase, ka mut hadien ar lai sngi ngin sa pyndep sa kine kiwei pat ki venue kiba dei shawei. Te ngi sngewkmen ba la kumno kumno, kane ka North East Olympic Games kaba la, mo, ban conduct da ka North East Olympic Games Organizing Committee, ka sorkar ha ryngkat bad ka Government of Meghalaya, ngin lah ban pynlong ïa ka kaba jop. Ha ka jingïadon lang ryngkat ki nongmihkhmat na man ka association. Na baroh kine ki 13 tylli ki venues, ki la don ki nongmihkhmat na ki 13 tylli ki association, bad ki la ai ki inputs jong ki. Ki jingdonkam, ki jingduna. Nalor kata ki la don ki experts, ki consultants mynta, kiba la batai shuh shuh. Namar la trigger ki mo, mynta ka kynti ngi la trigger, ka government ka la trigger ïa ka National Games Secretariat. Te ha kaba la khlieh da u CEO jong ka Secretariat, u Doctor Vijay Kumar, uba dei u Commissioner jong ka Sports. Te nangta u don additional, ka inspection mynta ka sngi la ïalam da u additional CEO, u Mister Shivansh Awasthi, IAS, dei u Under Secretary uba peit ka Sports, u dei ruh Chairman jong Finance Committee. Te ha ryngkat ka jingïalam jong u, ka mut ngi la ïa kylleng mynta kane ka, kine ki venues baroh khoit, ki 13 tylli ki venues. Te ki jingduna te ki don hi, don kiba biang, don kiba duna, kum ngi poi ha NEIGRIHMS, ha NEIGRIHMS ruh mo, ki dang shu leh ki tournament kiba biang bha, ha SAI ki dang shu dep kumto ka table tennis nationals. Te kumta ki dang don hi hangne hangtai ki jingduna, kiba kine ki committees kin ai ka kaiphod kumno, kaei ka jingduna, kaei ka jingpynbiang kaba donkam ha kine ki 13 tylli ki jaka. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.